dei ka briew kaba bieit, ngan kohnguh ïa kaei kaba phi ong. Kong, to ïoh, nga sa ong ruh ïa u pulit, nga la shah kidnap. Ani, nga pat shu shah kidnap mynno mynno. Phi pat ju shem kan, phin sa shem mynta. Kong, wat ti, wat aslam, sa ti lang ban mynta. Kong, ka jingjop ka la don ha phi mynta. Ha ka jingshisha, ngam kwah ban lorni ïa ka ïing ka sem jong kiwei. Hynrei nga hap ban ithuh ïa kane ba ngi sah marjan ïing. Phi la eh ban buhrieh ïa ka jingbha, ym ïa kaba sniew. Hooid, nga sngewthuh ïa kata. Tangba ngi hap ban pyrkhat, ngi para kynthei. Ka jingshisha kan lam ïa ka hok. Kam da shong bor ha u shynrang, hynrei ka shong ha ngi kynthei ruh. Ha phi, ynda la wan ka khadduh, phi sa ïathuh ïa ka jingshisha baroh ïa kaei kaba nga ïathuh ïa phi. Ïa phi, kaei ka jingphah wan jong phi ïa nga shaduh shane? Khadduh, ha ka jingshisha ngam sngew don hok ban ïathuh ïa phi. Tangba nga hap ban ïathuh. Ïathuh ïa nga da phi, kaei kata? Khadduh, ngan ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha baroh. Tangba ïa ka jingpynshai phin sa lap ha i Plida. Khadduh, baroh shi katta phi la im ha ka jingdum bad ha ka jingshah pynbieit. Phi mut ban ong ïa kaei? Ngam sngewthuh ïa phi. Phi kwah em ban tip mynta tu ka sngi ba ngi wan ma ngi sha ïing jong phi? Hooid, nga kynmaw, nga la kylli na i mei ruh, tangba len ïa nga. Khadduh, phi tip mynta ka ïing ka sem ka jong phi ka la don ha ka case. Kane baroh ka dei tang na ka daw uto u lok jong phi bad ka jingbieit jong uto ka kmie jong phi. Ha ka jingshisha nga la kwah ban ïathuh ïa phi naduh mynta ka sngi, tangba ngam lait ang. Phi ruh, balei phi kwah ban buhrieh ïa nga? Balei phim ïathuh? Khadduh, wat sngewpher, ka jingshisha ka dei ka jingbakla jong phi. Lada ym dei kumta ruh, ka kmie jong nga ka la dei ban pyrkhat na ka bynta ka lawei jong nga ka khun. Khadduh, ngan ong shuh da kumno haba ka kmie jong phi ruh ka la shah pynbieit. Khadduh, balei ka kmie ka jong phi ka hap ban buhrieh ïa ka jingshisha lada kam leh ïa kane? Ha ka jingshisha ka la dei em ban ïathuh ïa phi ka khun? Khadduh, nga pat ïathuh ïa phi mano mano. Te lyngba ka kmie jong phi ka sa pynjer long ïa phi haduh katne. Ka kmie aïu kata ka hap ban len na bynta jong ki khun? Nga sngew lyngngoh shisha phi. Hooid, kin da phi, ka pyrthei aïu kum kane? Haduh ki kmie ki kpa ki kloi ban len na bynta ka hok jong ki khun. Ki khmat nga khap da jingbabe. Ka pap nga leh ka dei kane. Phi mut ba kane ka case phin jop hi ma phi? Da lei lei ruh em. Ka sakhi ka sabot ka la don ha ngi baroh. Nga la ong ïa phi, nang ïaleh ma phi, ngan jop ma nga. Hap ba don jingkyrmen haba la bam ïa pisa te. Katno pisa phi la bam mynta? Balei phi kwah ban tip ïa kata? Haba nga bam ïa ka umsyep lade, ym ïa ka umsyep kiwei. Hooid, ka ktien te phi lah ban khrei jali jong um. Hynrei pynbishar bniah ka kam te. Hangta kin sa ong ngin sa lap ïa ka jingshisha. Pyrkhat bha shisha, ngi ngi nang tieng burom ïa phi. lyngba ka uniform jong phi. Sir, hato phi la pyrkhat shi mo sir, kat ka kane ka kyrdan officer jong phi, phi la pynjynjar ïa lade lyngba ki kam jong phi? Kam, kam, kam. Ka kam aïu? Ka kam jong phi ka dei shapoh High Court. Kam dei ne poh police station. Phim dei ban batai stad ma phi hangne. Khie leit batai stad hapoh High Court. Wat batai stad hangne hapoh police station. Sir, ka state government ka buh ïa ka police station hangne ban peit ka bha ka miat ki paidbah. Ym ban shu leh ha ka mon jong phi ban shu demand pisa. Hato phi la pyrkhat ïa kaei kaba phi don? Ne phi shu ibit tang pisa ne sir? Mano hi bym pyrkhat ïa ka pisa? Lai tang u bieit ba kum ma phi. Ngi la tip lut ïa ka jinglong jong phi naduh kaba sdang tad haduh kane ka khyllipmat ba mynta. Sir, balei phi leh ïa lade kumne? Balei phim pyrkhat ïa ka lawei la jong? Shash, kan sa don ka por kaba phin sa babe. Ym dei tang kata, hynrei kan sa poi ka por ba phi hap ban ïeng na kane ka shuki ba phi shong ruh. Nga dang mut phi dei tang pleader. Tang ba pleng phi da bynta ruh ha ka police department ruh mo. Jen phi da ong. Naduh mynne nga phah shong ha shuki jong nga. Kane baroh ka dei ka jingbieit jong phi kein. Hello, sir. Reporting to Additional SP. Hello, reporting. Nga ïoh ban kem ine u brief. Oh, te bat bat nangto. Ngan sa wan ong hangto shiphang. Mo. Hooid, to sir. To. Peit, phi leh sngap. Nga trei hangne na bynta ki paidbah. Kaba ma phi pat phi ong ba nga leh ïa kaba sniew. Hynrei ïa kaba bha pat phim i pat. Sir, ha khmat jong ngi te phi leh ïa kaba bha eh. Tang ba sha lyndet pat phi dei u ksuid bah. Sir, hooid, ngi dang ap. Hynrei ka hok kan sa bishar ïa ka bha ne ka sniew. To sir, ngin leit noh. Bad tang ba phi dei pynkhreh lypa ban law ïa ka sopti jong phi. Hooid to, nga la long ba pynkhreh.